Te une u dei u soh jong u soh snam lane u blood fruit. Ka scientific name jong u ka dei Hematocarpus validus. Phi, kine ki dei ki tnat kiba ngi la dep ban harvest ïa u soh ha une u bnai July jong u snem ba la dep noh. Bad mynta u snem u la sdang ban mih kine ki soh. Bad ïa kine ki soh ngin sa ïoh ban kheit haduh u bnai July, August jong une u snem ba mynta. Une u soh snam u long u soh uba kordor haduh katta katta. U dei uba bun bha kane ka potassium, kumba 2000 milligram ha ka 100 gram jong une u soh. Te ka protein content jong u ruh ka long kumba 1.5%. Nalor kata u don ruh ïa kine ki total phenolic contents. U don ïa kine ki flavonoid, ka anthocyanin kaba heh bha ha une u soh. Te une u soh ynda u la ih un sa kylla rong saw.